Ka tiu ka kun jong ubat deng ka kong ik kinong rep so trun hanong po. Kum kiwi ki telut ha ka ne ka juk bat ka culture jong ka spa snem ka ba art huwei. Ka bun kam ha ka lek ba briu. Ka saj pelut bisa ha ka tit lipstick, nail polish, so skor ki jingta pensma ba har rukom. Ka pule hari boy college. Teng hi ka poi sa college ru. Bun ka don hiyeng. Namar ba ukpa bat ka kmi ki perking ya ka. Bansyang syane syatay. Kun le dip sengi. Pinsuk pinsany hadin. Na pisyang kum kiwei pin ngop aki drok ki kiat ki parlok ki badakait bat ki jins niu ki baper ki syait sneng syait krau ya ka. Maka pat kat bahiyeng ban ben i ya kata kejing dom bat kejing bam so tenat ya lai me ipa. Ka syait dem jing ruai ba jam ba na u bluetooth speaker ba ka yo badon ba ai ya ka. Ha ka sengi kha jong ka. Bun sin kat ba kadang syong ha kamera ka syat perkhat kumno ban pet no syaka wei pat ka jaka ban laj na kata jing perking hiyeng ka jing perking jong ime ipa namar ha college ki parlok jong ka ki syat pendom ka ya ka bakalong kum ka snyang set sem te sisien college ka syangkai no bat ki paralok syamar ngarlek bat kapoying ha kapor prashteng janmit ee u kpa jongka u baap yaka hajing khang umay yaka kun da pisyang kumne da pimnyo yaka sneng ka kraw jungi tengi kum ime ipa jong pi ngi sungau si uong yaka kam jubab what she can tinru. Karung syalaka kamera bertelam ka kang kerdep tak jing bitar ya ka jing kang jongka kamera jongka. Kat baha kamera kapuson kumno ban pet no na layeng. Ngala biangkat ne ki wei ki ong bangalong kum kasnyang set sem. Ngam yo lej syang ngam yo ya kendu briu lasai ngan mi bat lej no jakat beja poi kat syeba poi karahi dang step ngapa kata ka step kebebut kat bah yeng kidang yo tia bloj kami na yeng bat sya surok ba GS road kapet harangkat bat ibek pisah kayu i ki semua bon hiar na Shillong ka peniang ka wei bat kayo jaka syong wood ka her sya Guwahati ka weng no ya ka sim card na ka mobile kenang banlaj ka jingpun na yeng ha Guwahati kam datib ha namar kampat jupoi hooj kalapoi mensyua porba kadang syong class 6 ha St. Paul's Secondary School ba yalam expression ki sister sya akolan kakan mau malu mala ya ki lat bat ya ki jakahiar endala poi kata ke jakahiar kahiar bat kayu i ya kawe ke building ke batho Amit Hotel kalik rung bat kapan jakasa hangta kumbasita yo kasa ha kata ke hotel ka bam lut put ka di lut put kalik pej cinema ka di kiat bat kum ta ter kum negeng gajing em ba best ka ong halade kinom lap yang ngalan no la noru ngadai ka kling menta ngan her ngan om perwa freedom ki dep syado ka kren penhun yala ka jing yolan Henry Hedin Shitayo kam don pisah shoot
kahap mi na hotel, kapoy siya surok. Hangta, hakajan mit, kahap krong, kakamba briu, don kibawan keliru ya ka. Ban im kahap di ya la de menta. Kumta ka im kumba shitayo tam. Hadin kumba shibanay duna. Kalapoy siya ka susat pecur ba. Kita kibasad wan tiya mat karu, kimwan syu, kamyo pisa syu, kahap banbam kat bakayo na surok. Jing bam babret kiway na kajaka tenyut. Hakata ka susat, kliak kakan mau yalau kupa bat kakmi. Kakan mau ya keja, baru juhur jajau basyad bat kaktung. Kakan mau yu juhur wang, basyad kaketang. Kajau ki umbia, bat udok not utit. Hakata kajing sengo kenja, bat kajing sengo temang. Kapit yang mobile, tip don neem, unembar jong email ipa jongka. Hawait kalap, kasdang ban pun. Henry don bashim. Hang tali kedang mutba don jinja kabasniw hayeng. Kadba kadang syong kumta, hakrum jong ka flyover, kapuson baro shimit, bat kaong halade. Ngan late la ka late. Tang masywa ban late, kapha kawi ka SMS siyaw pa jong ka. Pa, ngan wan la syay janmit. Lada nga yu i ba pi apa surok ngan hiar. Lada ngam yu i yano kamut pila isi nga ngan kiu bej sa shilong. Tip ngan poy kat siya bapoy. Haka janmit jong kata kasngi kababut. Kayu i ka bos basaw. Bato Meghalaya Transport Corporation. Bat don baperta. Shillong. Wud karung hakata ka bos. Ha bos kalasdang bansungaw artatin. Tip kin biang ya ka hayeng. Kasukriat pat kaong halade. Lada kiwan up ngan dem pelup hamadan. Ngan penmap yai pai me. Kami shibun kijing mut jing perkat. Lada kim up. Syano kengan late. Tip, kin ya pule hiya ka message bang apa? Ka message kan poin ni em. Kasdang penting, kasdang ban kiu. Kasdang ban ni ki umat. Kasdang ban kuslay. Kalay syong kumba saw po minute ha boss. Kapor janmit. Kidukan kitang light lut paro. Bat najing kangit jong kata ke bos. Kapit syabar. Kayu i ki kateng senong baper. Jorabat. Saat katokat nepor. Bernihat. Umling. Nah kayu i katolget. Kasdang benyaw ki kilometer. Syuapan poi. Nong po. Haatat kajing kya ka mensim. Kajing mut jing perkat. Ki umat kilang. Bat klem talap yuk sengaw. U konduktor jong kata ke bos u perta. Lapoi nong po. Ngin sange tang katsan minit. Bapin nyedi siya. Kapit siya kadiang. Kapit siya kemon. Dah kajing atatin ba kim one up ya ka. Kahiar bat kami syabar jong ke bos. Tangkem tahi kanya ka jong ka kayu iya ka. Bat ka perta. Tiu. Ha kajing perta. Ukpa jong ka. Bat ka kami jong ka. Kibahi nga sem baro. Kiyo sengaw. Bat kimi. Napo kata kedukan. Kidara ya ka bom. Tak ka kesing. Katang muri. Kaduitara. Bat ki jing tem kibahar. Rukom. Ki pediang sengaw bahaya ka. Makapat. Krup. Kadem kosiw. Kapan map. Pa. Sengaw bah. Henday syuma bahkan kut ukpa jong ka. Utan ya ka. Upiam ya ka. Udo ya ka. Bad uong. Ku blei shibun kun. Bapilawan pai biang.
ya no shi ying ngin ye lek man ngin ye lek men ngin ye lek song ba ying namar ba pila wan pai pan kata kajin i jong kupa kata kajin i jong kami kajin i jong ka ying ka sem wat lada ngila tam sneng kat no ru ki kloi ban map kata ru kajin i bat kajin map jong ublei yang ngi kinong pop lada ngi wan pai biang shau kani kede ka bang yo sngo haka gospel ka bang pule menta ka sngi kajing krau jong kajing iet bat kajing map jong ublei para bang bi ite to tip ye gane ublei un map yang ngi ngati kenai kane shi lak persen compare ni la le pop hadu kat no ru Henry ni don kam tang ban le kane ka wei ban ki George nakata ka jaka jong ka pop ban ni don menta bat shim kano ka boss ban wan pai biang sha ublei un dup biang bat un khot kun biang yangi pin rai kum no pin mi bat pin wan pai no menta ne pidang kwa kabam jap ud na ka jakat he nyut pe ho wat slam than yo pin yap e hakabam jap ud klem da yo mat ya ka jing map bat ka jing e jong ublei to ngin ya duai bangin yo ya kata ka bor ban yang George na kata ka jaka ka bangi don menta bat ban lei pai chau blei ukpa be e jongi kaburam ukpa badau kun badau mun sim bukuin kumba kalong ka benengkong kumju menta berbor-bor junom la junom amen en yero yau Jesus Christ junom la junom amen